Kepa bukan minta aja bela. Oh, woi, lai, penek, silent, silent. Kau beli pi baru kipai bak kipai peja kene ka video jonga ha kene ka sengi te menta ka sengi ngadan ha ka ne ka ying ka sam jongi senebi singkli be dei mar jan snong he bat nga te ine ide ita iwe klur ba iban po ka jala me ka dia jungi iban sa lek lek kai ya ka am wrestling iban sami kman na po ka lan banang na po ka jala na po ka rindia jongi ban lek lek ban yakun ha sabar jong kari ka Uzbekistan nam tip saya kadon ru sanot nai sa saut nai kata tambah kadai kata ka klur ka ba napo nong kendong ka jongi ka ba la pan poi sa kata ka thong mo kumanga kuma phi ngi don da ki we ki benta henry ka sene bipat kadai ka we kata ka kanthei ka ba las ngawi ha ha ki judge sport ki ba nadu ba kadang khana nama men suanga runga pule ha ka jui ka skul ngi pule lang kane ka her da ki phokala ka marathon nga tang steng kelar ngapat poi rete kadai kata ka dauba ka dausan ba kane ka senebi mo kadon ya kata ka jing soi ya ke kam ya lai ka sport da hadu menta nadu bekale pole shodo sa shlong ri ta karu kalau juan rai ya kane ka nam ya ka ba hakino kino ki benta ya lai ka sport war po shlong ru kala da penlim kano pongo chu ki senrang ka ikat marathon ka arm wrestling jadi na kata kadau ka ne ka senbi kadon ya kata ka special talent ka jongka mo andre oh special gift kata ka baka yo na play mo baka la ban poi hadu ne thong ba menta te ang ne pat ide i mei jong i te ipa idang lech te sha barit trai ningkong e pisa jet ha kanu ka benta papin yakun ha kaneka am wrestling nang no pisa jet mtasa kebening kong em nasu ngamdon jumbo de ngamdon interest e ban participate ha kadek amrasing te ka St. Anthony's College ha ko por bangi don ka college week ikto te ka organize ikne ka amrasing te nasu ngamdon jum mo di e mo ban dan interest e nga ang should participate to ka sngi te ha to ka sngi I coach I wan long kom referee te ha to ka por I ken ya kata bangadon ya kata ka saban kai dan ya kata ka por bangan lakai te iong dal ada po ja ko to ko por ngam patib e kumdoban la kai kumdoban yo ngam patib e te iong pat yang ba pidan ya kene kasap pidan ya kene kasap da sawan hajim jonga nga sa free training sa participate has state te nadin kum to ngibon mang sha seleng nang to tingir late te hang to pat nga kamau ba iso iong ito coach iong pat na pedeng jong pi nga tibba don tang wai na tang anggot hiki ba sa san hendai te baru na pedeng speaking sa give up iong kumta last year kata ka din last year baki pelong college te wat ngaru hot ngala you ngala late training e kumto ngala late training te ngala participate has state ngayo second kumha college ngayo second last year te hadin kumto pa jong ka inter college ru participate ngayo second ngam don interest ngala mood give up te hadin kumto pa ngala kumto ngam late sure laki benai kumto ngam late practice sure ngam late training sure te isa call pa nga ong ban late lakai hapo jorhat kata ka diha asang te parbangilit lakai siya ti haoy ngam ra medali ngam job re hadin ng tupat nga sangaw don kata interest nga sedang fokus biang nga sedang training biang I hoy dam day na coach nga try nga la give up te iong pat banwan practice hadin isulate ba pinyo ka idea ba pin kumno ba pinang lakai iong ikot bangan late siya po jorhat hadin wan pa ng tupat nga sedang train biang hadin to this year mentaus nem ha college ru hindi tang bangayo first category la de ngayo champion of champion de hari boy de kun hari boy ru hindi tang bangayo first category la ngayo champion of champion best of the best de ha inter college ru kabala pelong da ka seng kasi college hang toro hindi tang bangayo first category la de ngayo hang toro ngayo champion of champion hastiru ngalayo first ha category la de na last year ngai kata ka jing yap her ken hadu ka no ka yap her hadin gum tepat na state menta snemru ngayo first te kum tu ngai la sha select ban la kai hapo national kabala along ha Jammu and Kashmir ha national ru ngayo na youth ngayo second both left and right ngayo silver medal ha senior pat ngayo both left and right gold medal kum ta ken ke journey ke jonga kai ka hadin pat menta
hajang siya ho ni ro sa select balik hawal te kadan ek problem mo ta mentabat ngalay la kai sa ka Asian Cup kabanlong ha Uzbekistan Samarkand Uzbekistan kumta kata hingin kini kadai ka hindi rin kata kini kadai ta ka jing sedang jong ka Johnny jong de kaban shop de ho nga thai ngam sola siu kaliang ye coach jong lama ite nga lagi up dadu meno nga lagi up ya ka bisi syakar pang ye Alan Sun mal punya tak kata hi te ha ko video baka jing ya kon kti jong pi te kanu ka kti ka jong pi ka bakam khlan ka left la ne ka right la ne kadani ka wei ka jing du na mo ha ka liang ka kti men shwa ngas ngoke shwa bangan lit national hadin bangan lit national ru ke left hand jonga ka long powerful ha long ke left ke left jonga kami bor ha te ka mon jonga pa de kam telon ka hari mentapa ni iba kamon kala sedang kiu ke left kala sedang tiang kala sedang telon no namar bangala hadin bangala awan national ngadon exam teng sa banga stom tengala ngasangi aku tu live benai samnai la duna praktis temta dalam praktis pat ngaso ba kamon kala kiu ya banya kadiang te akita ki jingale kai jong pi judan hi bo pi shaj le kai subo na bat ki shinrang la ne pi la ya tes ne bat ki weekend kai de kata hoi la ya kan tes ki shinrang do kidon ki shinrang banga bit ngai ki kidon ba ki bikit namar ba pilati pi ka ba shinrang kai khari ban ne kan thai wala kata ro kidon hi ki shinrang banga bit ngai ki te subo de dei ba ni ya kon kti menta ma phi bat mangap te mano bo pin ba job shu antat bai kata ati kana ta ba job manga he Agak saya persang menta karena menta ngabu YouTuber badi konsen bi balong profesional hakene ka am wrestling mo pa megalia pelayo saw ya ka story ka jogi boong ba hakino kino ki jakaro kin ilong the best of the best ha hakata ka am wrestling te kum kiwi ki kanthai ki batlot bor e da naya persang badi senebi te da phi kwa ban long kum senebi ban khlani ti te shubun ki jing stom ki ba phi hap mat mo nadu ka training ye ki kti na ta bat kum ta ter nadu be yesdang ila thu ye phi ba ki ong ka don ka jing tlot ka wei ka kti na ta ka jing klan ka wei ka kti but kata hi kalong ka e ka ba ka jing practice ka jong e ba in pun klan ha kino ki benta te yo la se la shai sngi phi kwa na em ban pidon ye kene ka professional ka ba mentamo la shai si phi kwa na em ba yo la se la da phi don khun ne don siu te phi kwa na em ban ai jing kai lam ye ki khun ki kti jong phi ha de ba ka kini ki kam ne le kai sport ki jong phi hoi kata leite 100% ken ta kai ban ki kai lam ho ye ki khun ki hadin habot ye kita tang ba kamlong ka basuk namar pitit da ni kwa lu hang amr slingam kamlong ka basuk ni hamat sibun ki jing e jom kumba teng ki pang ki paisep teng ki pang ki ti teng kumta ki la so so ki dapat hap mi sam ki ti ro kumba ngaro pet menta idang don ki jing mo hakti pet ki jing mo hakti jong ha menta la kila dei kom ki kti shenrang he pet pile boxing ta compare te kadai kata hi nama hakino ki banta ki ba phi ya romo ki don hi ki jing storm ki jing training la ma banong te ajim pi shat training kum kino ki chat jingra lana hajim ni ka ham ye phan nak we ki jing nama hajim ni ki long bai tang ni kam wrestling to ta ki tiar ki e ba ki phan bai ta ki fitness but ki bodybuilders gym training betang ye tang ki ti hoi ya training lang ki met e tamba at ka ba main ki ka long ka ki ti hak wi debat ka ne ka subo mentamo da phi wanra ya kata ka jing job na po kata ka barri ka jungi te pidan ni ka plan band subo na ban ajingi ka ye ki we ki para snong jung phi lane ngala na banong ba pin pli kum kata ka we ka jaka ajingi ka ye ki amrsling lada phi yo ki jingram na khalyang ka sarkar e te pidan ni kum kita ki jing plan subo ya ka ba menta te ngam padan ya ta plan reng shu a jumut kin ba ya paro ki para rasam lama bakin ngasu ba long ong no bakin hoi da ki don ka sia kata kasap ka
ka sap ka phong ha ka liang ka sport dem ka best pelat na mar ka kaya lang ini siya ka jing ham te siya ka jing ka kiar ini na ka jing dia ke ya kita ke jing snew ki kum ki drop kum ki duma kum ke jing dikiat kum ki we ki kum bah ka balik party ka pen kiar ini gitu dengan so ba kan ke bangi don ke habit ha ka sport kaya rap ini siya kaya lang ini siya ka jing pha Tapi mentah bati mi ipa jungir ila dan mo hendrai piu I kayeng kasam ka jungki kim don re kim dap re te nama mi iro mentah I don kam lagi bun lak tengka ona ban lai chapo par kari te mentah da ngilai chadu shlong ro ngila don kam bisa lagi hajar hendrai ban lai chadu sabar ri ngila don kam lagi phau lak phau kulur la na banong kam tam le I mentah I don kam kumaki silak stang I kum tu jadi lek mangalai dengan sadan kam lagi sepolak by hotel ngadon kam praga hotel I kum tu te arta sabgini ki nong yala kai spot te ki hap song ha ki jaka bakam long safe na kabenta ka jungki mo te katahi kadai ka jingduna na kaling ka ying kasam ka jungki te ke melaban pendapan biang te yol ese ki don na pedang jungki kino ki bakwa ban yarap ya I te phila ban ya call ya I ngan sabu yau phone number jong I hapo ka description jong ka video ka jonga te kidan online pe na te ngan bu yau phone number jong I te yala se kidan na pedang jupi kino ki bak don sabar ka jalala ne sapo ka jala ka jongi te phila banya donet ya I da ka bapin pha ya ka pisa lambada ka online payment ka jong pi mo phila ban pha kat no ka bapidan what is tengkai jong piro kalabiang na kabenta jongi si tengkai yole se dalapo yang ta iyo ban kit ya will pin nei kum to te kata ka si tengka ka jong pi kata ka ar tengka ka jong pi kaya rap shibune na kabenta ka jongi pain lek kai sadu sya kata ka jaka te mentai kumne ka program ka jongi kadang continue ban ya kun wrestling mangabadi ya kata ka arm wrestling te yang saya persau nak mentai ya kata ka arm wrestling kum tu abuk te Oke, nga labong to. Uy, TV. Apa? Ta. Aduh, keruai kata. Biar tu. Kapan dia no? Muy siap lo pila. Penciam sendiri. Po kada seito na hingbo. Selut na ho. Toy, kaya tabi ba? Ada. Cih, ada. Dari nong lain sport dari skill. Toh, so pi bu kon, pa bu kon menta. Ta. Pa bu kon menta je bala. Oh. Woi, ar lai. Penet. Silun. Silun. Toh, sebut kami, ye bala. Nama I kami jungi ro mencuai dei player sport ba terima ki por mentai te menta sai kami badi kon menta banyak kon am wrestling. Ta. Go woi ar lai. Rara gitu. Kami ro der betelot. Namu jaro tet keti, selo nang. Chan lak kami. Tekum tu hagi por ba cubo da egi ba lak kamni mo, da egi ba lak te por pe. Kam kedi ara kanika keti kata kan ba ayo ba kalong kibun nangi bom tite hang tu kalong lakai kibun kumba benai baladet ngidon ya to ka program jog ki pala wrestling te daladet kitu ki kumtu bo daladet kitu ki
kay event jongki kadang sa open challenge te way na to disable ukdi akti berway na kino magmne mo pabang dan open challenge ukdi akti kumbala ngut ina Shillong kini bala ada kilak dia akti number Kintip kum no ban pai ni mo. Tata dan yang pa apa pini try heying ya kam nong ka ba bhaban ni try heying Kede ban yo jing kai shwa. Kede ban yo jing kai shwa ban da kai kini namar kan saya lang sa kiro namar pila ti ban dalak dia ti kan simpor da kisnya ban jam. Kede. So bhaban na ipot da try heying da pintip kum no ban da kai. De ba da piko ban ni da kai ambersing sum hada train shwa kum te ban da tip shwa kum no ka kumno banda kai namar kala ni ram sa kajing tiak jongga ketiro Kade. Te kata barok kade ke bong ka jong imo pi karai pela sung thui ba lada phim yo kino ke jing hikai ki ba tikna ba kumno ban bu ye ka kti te yo la se da pi le kai ha ying ha sam ko to si prai te yo u to we u kham khla nya pi un sa tang khen nya ka to ka kti jong pi te tang ta te la ya dai hap te ka request ka jong i ba lada phim nang phim sung thu kum no ban ye le kai kum kine ki cha jing le kai te sung bhaw ban no ya prasang ban ye le kai apo ying po sam jong pi te subo lada phi kwa ban yo ki jing hi kai mo te phila ban pha hi kai ai senebi lada ila wan nang ta in sa wan ra ye tai medal gold medal hang te shadam jong i te kat no e kalong kata ka jing kraw ye i hak bia na ka ban ta ban wan ra ya ka nam ka brom ha ka ying hasam na ta hakane ka chaka jongi ha snong ka thau po ka riboi bro ko wei te tangkat ne hingin pun kun ya ka video ha video bat ba ying ba sam jongi senebi singklimo te ngakraman skam ba pes no tanat ya ka to ka jinga kun jingi sisa ngala sei ya barok ka bor sendrang ka jonga tang ba phim la re ban ya kun ba di senebi te phik ba pe na to na ya compete ba di senebi ngau beret bre ko na so compete mo te yo la se phi dan na ki jaka ki bawan ni kendu i te phla ban ya compete ba senebi sa pelem bi pi te sai seng ngan sim ya ka ne kala yo la se ki dan na pren jum phi ki ba kwa ban donate na ka banta i senebi mo te phla ban se online payment ni i na ma mata i don kam subun ki jing yarap na ka banta ka jongi mo te ngaro ngan sa pha po Google Pay mo ta nga utu nang ta te ngaro ngan sa pha ya ki ya ka pisa ka bangala e mo ta ka banta Google Pay jongi te ngan bu unamba hapo ka description jong ka video ka jongi te phila ban ya rap ye i ban ya no ka kti ka diam ka mon jong phi ban ya pha ya ka pisa lamba ka online payment te tangkan ingin pun ko na ya ka vlog video jong amta ka singi thanks watching bye bye senabi bye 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 bye